ningkong mga syukwa bat pencai. Hadin ka jing kenduk ke jonga batki haka tugas ngi haka lai hoi terik. Ji sya ngala sutunat ba ade ka sin ka beningkong de sing ngala ban ong ba ngi yo ban ya phliu jumut ade ban ai jing mut tu mo. Andai kila ayo hi ban kali jing kali babun ban ngaru ngala ayo ban pencai ke babun haka bai dei nadu ka jing thung ke jongi yo pleader nadu ka jing resign jongi pleader jongi ru ibrem nadu ka jing sya suspend jongi secretary no adep ban batai lu di kita tinggal ayo ban keren ru ya ke edi rus andrei haka bai dei bat ka jing kali ke baki kibu ba kumnu ngi thung ya ni tai tinggal ayo ban pencai kila ya menjur kila ya sultu kila ya haka jingpet ke jonga kan ya snow baki kim don ni issue haka bai dei ba tandai ka ke ba pen kendet yang ka long ba hadin baki mi dang ni kumbang ong hadin kata ka jing ya phliu jumut ka jing ya keren ka jongi ka bolong ka ba seiso ba andai ga sulingo pade ba semi dang ni pade ka statement ka jongki ka along dong kumbai tinga su thu kan ba long kumi kini ka kam ka bolong serious hadu kan ni ba financially politics sa ru kam long te nga daga jing keluj men sim khot ya ki ngai ban ya phliu jumut bat ki ber yo ban ya keren sibun kli ki kam mangala sultanan ru tu sin bangila ayo haka sin ka beningkong bangin yo ban ya keren sibun kum ki kam ban ya te we mo andai ka ba solingo ka long ba maki ki ong bangilingo bangi thong yo tau lawyer jongi na standing counsel jongi bomdei u nakani ga jalla ga jongi andai koi banga syukwa ban bu jingkali kani kam dei ka sin ka beningkong ba district council ka le kata halien ka jing pensyai ka jonga ru ba yo uni ngibu tang iwe ar tli kies umdei baro ti mentang ala ban bu ka ju ka jingkali kumnu ha khapor jong kiru kibu yu musika pada bali ha tu pom julan bu jingkali bali ha tu pom julan berlingo manu di kata ka dika ka bangas ngaso thomula ka ju ka por kai namar ba long ha ka por ka jung ki ka long be ha ka por ka bangile mangi pare ki lengo te nga sudon tang ni ka we banong to dang ye lengo ki balang rang lengo su tu hrei kom bangila panchai na ka por su ka por bangi thong yo ni bo de senior council bat bo un fight ka kies ka jongi bat hadien bangi thong yu ngila dap ai ru instruction ba ka kies ka jongi ka long ka ba kongsan bat bu dei ban yo ye ka jing job na ni dei ban ni fight na mata jongi bat kata hai ka dei ka bangi angnot ti kumbanga ong mentan kam dei boro ki kies ki bangi ai u kidon ki lawyer khasi jongi ru ki junior ki bangi la thung kumi kong sabatini nong beri ikong Olivia Bang bat kumbanga ong ru ngidang wat shu lada dang don na ki parado parasnam ki jungi ki babet ban ya sa ya ka kies ka bidei ba ka district council ngidang wat mdei bangi ngimwat andai ngin yelan ya ka ipat ya kata nomor ba don shisha pada ba kim ki lawyers ki jungi wat la ki don ki pat long ki seniors ti lo halor kata ka nong rem ngapan kesan yang ele di ba ngithung ya u ba asu tang hai kies mdei baro ti ai baki kiba lengo kumo ong mantan kidang lengo namar ba hakapor jong kiru ki ai ti kasulong thamula pat ba dangi ale mangi pare long kin kendet kin lengo kin